Beli fiber kami masuk keman saya simpan dengan ongi pi ba halor kejing percaya ketuka video ke ba ngadom ya iba PS lengdo balinga ngadom namar ba haba impuli ke Bible ti imdekin ban keren kumta mau ban ong ba wat ke Bible ru kam hikai ti hendrai ngala phone meni ba PS lengdo ngonga balai ba pi hakatu kejing ya dibit jat kemi ba jat pa mo haba kim don ki George wadil ekai ke jing em mo ki George ki ba dei na kaliang jong ka an ti menta kamut kalalong thik kumba miking kai long kumba miking kamut miking ya kanu ka jing le thok kamut ba klemda don kita ki George ki ba tip ya ka an kamut ka kalong kam ka ba bakla ba phin kren la ne phin kan tho ba wat ka Bible ru ki ong kam hikai ti menta ngan hikai ngan pen pi halor jong ke bat pen song tho pi halor ka ka Bible ka di ka an ka ba nadu mensua ka don ru ka story jong kisiem bat kisiem ha ki por mensua kamut ke haba ki le thma ki dapan hukum no ublei ti dena ka daw ba ka don ka jing ya te jong ubriu bat ublei ti menta kamut haba fi pej lani ngan batai bnia ba halor jong ka an jong ka Bible kamut to bitar to dom tang ba wale sniu menta ki ong kumno wat jubat ya ka an hak ti le jong ti menta ngang ong ipi ba pi ong ba ka Bible kam hikai to snap hangni ya ka ka Bible ka hikai ba borobor ba bunsien ya kita ki ba ngi perkhat ba kide ki brio ba Henry ngim tip pat ki le sniu bat haka kata ka jingle sniu ru ngim sngo tho kumno ki le sniu kamut haba pau haba shai haba ka datang society Henry ki de ki ong pat ki balang bat ki lam bakla ya ki jadin riu ngan ong ipi ba ka an manu ba pen kalan ya ka Bible ni de ban sngo tho ya kata dena ta daw ba ka Bible ka de na ka benta jong ki brio baro bat haba iba PS lengdo pa di ong hane em ba ki Kristan te ki ong ba ka Bible ka de ktien jong ublei hoot ka de ktien jong ublei ngan ong ipi baling ong ka ktien jong ublei namar ba ya ka ka bala tho ka Bible klam tho re ya ka bamdei ka tho be ka badei hanre haba pimpuli te waju ong ken ba ka Bible kam tho te dena ka daw banga sadom ya iba PS lengdo namar ba utrai ublei jonga uong bat uprinsai nga habang puli ka Bible ngap ngan batai pi halor jong ki kamram ya ki kimi kikpa ki kamram ya ki kimi kikpa namar hangni kala batai syai ki baro namar ada pimpuli ban syukran labla ya ki baro bat ban bisar labla ki baro kalong tang ban penklumar jengmut bat ban yo burom kani kalong tang ban penklumar jengmut ban yo burom teng lafon yi lada pikwa kamut wan ngan pen i ya i namar bling ngasngutu rupa ba imdei re iba ibriu ba pulia Bible ti dena ta daw ngam dom yi Henry ngam kwa pede ban le sniu tengala phone yi ngong pet chini namar kat ko jing dom jonga kalong bet ba waju le labla e kono ru namar bali gang pulia ka Bible pi pat pi shem kabur ha kata karukom jat kimi bat pa bat hang tu pede mdon kita ki George ki batip sapang ka an bat pi ale rumah kamut le kam khana kamut kamla banlong namar ka jing aja kimi ne jing aja pa ka di ka jing em bat halor jong ka jing pensai jong ngaru kalong kumni ba ya ka bangi la pensai kitu video bar khot kam de ka jing la jonga ka di ka jing la jong ublei balinga ngale kumni balinga long kumbabu ai Henry babun kibri ki keno wat lada kim yo iru Henry ki kloy ban kreuti Henry ka jing dom jonga kalong be haba pau bosai ngong be yo pi baro lada pi kwa ban wat lani ban tip ya ka jing sisa wani kendu ngan pen i pi ngan pensai pi lada pi ong ba kidan ki bakan tho ru mo ba ong be ba kamdon ka jing batai ka jing ajat kimi ba ndang la kedau ya ka kitab jong Genesis kalnong bakat khandai ka khot balai phau ba to pule hang to Henry hakapor mensua namar badi kadai ka anjung usiem ka anjung kisiem bat ya kitu kijing bisar baro lalap bat ya kino ki brio ki ba don kun klem tengah kamut kiju syalen temau dei na kata kadaw habala bisar kata ba ki kun jong ulot ki pendikiat ilo pa ba songkha bat had nadu kata kapor kamut ki satip ba kini ki amon bat ki mawam ki de ki kun
ki ba yo hinala ukpa de nak takadaw ba ki hap an aijat sa kakmi namar kalong sang bakin aijat sa ukpa de nak takadaw ba ki hap an aijat sa kakmi namar bali ba ukpa ki kun jong ki hi ude ukpa jong ki takadaw ki ran kamat kaperthei bat kata ka an nda kilai thuhok bat kimla ban le kumta namar bali ba udan hi ukpa tangba ukpa ki kun jong ki ude ukpa jong ki ti menta kumbala jaro ka jala jungi kamut ba ya kai ke bangala pule ka bible bat kala batai sai ki boro ka pau chna hakni ke jala jungi ba ukpa hi urip ya ki kun na jong mo kumbala pla ik media ti dina takada wadu le kai wadu kran labla ya ka bible wat lada phim pule ka ya ka wat ju kran rumah kamlong ka baba ti dina takada to skap ya ka ka bakasir ka kitab sirak ka hikai yangi ba kumno ba ngikum kikimi pangi di beni hikai la kijung kikun ba kani kadikaan tos ngotu wat chai lam bakla hano ti to pule ka bible haba ka bible ka hayeng pirion pule khnang ba pinla ban hikai kikun ban pni ya kanuk sa ba babha ka imlang salang hanre phimchim la pule bat kinu hikai jong phi jakaba kin hikai ya ka jut ya kani ka an ki hikai penban ya ka gospel ban penklumar khli hanre uji suru wong kumni mo ngam simla wan ba penduk pendam hanre nga wan ba penjanai hanre habo kren halor jong ka an jong ublei ba nodu un barim hanre kis ngawet namar ba ukran ni kijing sisa bat usya penyap bat sasden halor jing pena nda kila yap nda la u la yap kamot kisong sisa ni ubi kun jong ublei kam la ban long dari leru lada ublei hi umsala hukum kamot ublei hi umsala ai kamot ubri lat ban kren namar bali de ka hukum jong kan rat hi bangi ngi wanong brief sinis perteu sla pertei kamut kani kejing em jongi de ba ukan rat hi wa ngi de ba ublei trekan rat hi wa ngi ya kani kejing em jongi de nak takdaw ba ublei uklam ong re ngi ba de mangi bajet ya u hanre de ublei hi bajet yangi das ngoto bha haba ka an ke batai bat kai ka akor haba di babam ki bon ki bar khoi bala batai ka an hanre phemsim la puli phemsim la kongu phian nang tang banya ya le kam kai bat ki kam basisaru penlong kam kai lut ti hang ne ngan batai phi ki kamram ye ki kimi ki pa ko khun to sa skor yanga ukpa jong phi to le kumbang ong kumta phin suk kaman sim to le kumbang ong kumta phin sa suk man sim naba utrai uburam ya ukpa ha ki khun jong u naba utrai uburam ya ukpa haki khun jong u bat upen scam ya ka hok jong ka kemi halor ki khun kat uba buram yala ukpa upen biang namar kipap bat uta uba ai buram yala ka kemi ulong kumba kan cheuspa kat uba buram yala ukpa unyo jeng kemen nala ki khun la jong bat haba uduai ya u an sa cha skor kat uba ai buram yala ukpa un sa imslam bat uta uba kungu ya utrai upan tengen ya yala ka kemi usakri yala ki kemi ki kpa kum yala ki kenran to buram yala ukpa da ka tin bat ka kam khanang ba ka jingkar khu jong u kandup hiar hapi na ba ka jingkar khu ukpa ka pan khlan ya ka yeng jong ki khun hanre ka jing tim ka kemi karat hanre ka jing tim ka kemi karat ya kinong rim jongki wat ju penhe buram yala dia da ka ba penja buram yala ukpa na ba ka jing ja buram ukpa kamlong ka buram yepi ka buram jong ubriu kawan na ka jing buram yala ukpa bat ka penja buram ya ki khun ki bom buram yala ka kemi ko khun to yarap yala ukpa haba ulatamen pat wat pensngausi ya u kat ba udang im lada uduna jing sempang to yaisa ya u haba pisngau kran bor wat ju iben ya u nabaya ka jingle asbun ya ukpa on am kled bat an sanyau kum ka jing penbiang namar ki pap jung phi ha kasngi ba phi syam jenjar un sakan mau ya ka phin mentoy naka kumta utha haba pen kum utha haba phangan ka beneng ki pap jung phi kin sa umno jar uba ino lendet yala ukpa ya pher na unong kran ben blei jar uba pendom yala ka kemi un sa tim ha utrai
ha utrai kajing im mo kajing ngaurit ngap hang ni naka kitab jung sirak kal nong kebalai mo bat hang ni naka kitab jung sirak ikal nong kebalai bat ka dekot ke bakat nyo kini kidiki an babatai naka benta kum no bangi nginyat kat kum ka an jung ubahalor tam wat yalam baklai kibrio ti kajing ngaurit ko khun to pendep yala kikam kijam da kajing jam nun kumta ya phi kin iet kitu kiba ublei uit kat ba phinang krau kata pidei ban penrit yala dia kumta phinyo jingkar khu na utrai na ba ka bor jung ublei kalong ka bakrau ya ul ai buram da kiba sngurit wat juwat ya ka ka ba e than ya phi ne wat ju kwa tip ya ka ka ba palat ya ka bor yala ka bor pelet jing mut thop ha kata ka ba lapan khamti ha phi na ba phim don kam satya ya ka chalandet wat yalu chilia ki bomde ki kamram jong phi wat kata kabala penpau ha phi kapalat ya kajing sempang ubrio kajing bisar turmur kayalam bakla sibun kibrio ban kajing perkhat start ka bomde kapan klanjing mut yaki uriu mutlop un syamlanot te uta uba iet ya kajing mensau un sayap ru daka uriu mutlop un sakit tang un sakit tang kijing kuslai bat unong pap un sakenton kapap halor kapap kajing pang uba sarong kamdon jingkot namar ba ubing kajing boman usu thiet u kajing ile isne ye kibaduk uriu nap jingmut un puson ya kaparsi handrei uriu start ukwa bandon kaskor kabas ngap thu ka kasut belip ya kading kabarhem kumtaru kajing ai isne kapenbiang namar kapap jar ubale bha mar kaliang uperkhat ya kabahadian habun haba ukelon an sayo jingirap lem baling ngang ong ipi ba kani taktin ublay nas ngungu ublay baling ong kata ya ka bangang puli namar balay kadika anjung ubahlor tam lada kikasi kidi gibriu ki badon bok pha nadu man shwa labu ka bible haka handrei mdei mangi kibriu bajit yano handrei di ublay hi bajit yangi kibriu dena kata kadau ba kajing sempang halor kajing sempang ba phimla ban sngotu ba phimla ban batai dena kata kadau nga ongi phi lada phi kwa wan ngan pensai bat wan ngan hikai nga ongi phi nga kwa bani kunduk mar khmat dei manu ba ngin yalam bakla ki kristan sisen bakil along kristan lada kim kongu ika anju ka bible ki penjot hiela dia bat kinung yalam jongki ki sngap man namar bali ki phoida na kajing yo tengka handrei ki penjot pat ki yang ki sem ki jot ki pra namar balei bakim hikai ya ka anjung ubhalor tam di ki balong nem kese tenrai namar bakim puli ublei ong kumni ya ki nong pap bapli ublei wi ma klem isnei ya utu ubayele arsam ya ki kristan te kamut namar balei ba kila tep kila puli ke bible ha kila yo sngaw ya ka handrei ki klem wat benya ya ka ti kabama handrei yaki palong nem setendrai namar kimpat yukta ya ka takadaw nga soong ya ba ps lengdo ba ka bible piong ba ka bible ru kam hikaya kata nga ong kalong ba bakla kamla banlong namar bali shua bangin pule ka bible nga ngaladap ong naduk isngin kong ru ba nga pelai ki youtube channel jonga nga ong kumni ba nga klam pule ka bible ban ho nga pule ka bible ban start ban sempang ban tip day na katakadaw babalay bay ki ay kabaw ublay trakanrat uptinti nga upinsaya nga uay ka jingkraw prakat nga sngungu ban nga ay buram yu ublay kupa nga karkuy kerteng jung ublay kupa namar balay day mauhi batawi nga day mauhi ba ay nga kani kajingmut jung prakat day kajingla jung nga habang nga kren kumbaruma nga long tang uklung khmat jung u ngam tip ya ka ay ru handray nga sanya tang ha kabor ka jung u ban nga ongi pi balay nga yam hala hadu sausin nga yam manta ngayam namar bay banglang nga iye yala ka jay bendu jong de da ka ba ngile ban kwan man toy bat yalam bakla ka jay bendu chamla dan ubangam jeliu
namar balai ba phimsim la ko ngu ika anjung ba halor tam dei nak takdaw u blei upen kelumar kli yangi kini ki anjung ba halor tam to ngam jelio namar nga ong ipi ba sisin ba phimsim la ngam jelio ba chuyo sngaw na kiwei haba piyo sngaw ba yutuk khana uparan pastor lej hayeng plit yaka bat pulia de la dia bat pin sengam bat hangta pin sai u blei un sawan bat pin sai ke jimut berkat jong pi ti dak ba ilam bakla te kamut kamlong ngadom namar beli ngadom nga ong ipi haba nga pulia nga klam pulia ra ban hok umdan ba hok ra perthai tang ublei hi ba hok perthai tang ublei hi ba hok abaneng ti ka e ka bala ma perthai la ma ro habeneng ya ka e ka bala te a perthai kamut habeneng ro te de nang ta daw ba ka bible ka de ka jing ya te jong ubrio bat ublei ti ya ka e baro lada ki kwa bangangan pensai ngan hikai ki namar bele kat banganang me hakaning ka perthai song basa batang sipang sngi ngan hikai ya la ka jai beri lo jong na ka benta ka jing bha haka imlang salang jongi ti haba pidom wale esniu wat perkhat pede ban yeso yadat idon kinong kensot mau pensit ani la ibang bha mo bai badang ila kop ya pies lang do handai em ngan ong ipi ngadom handai ngam le esniu ngam kwa ban le esniu nomar nga i ila ka jai benrio ngala de phone i ban ya ka e ka ba ngala pensngo tho i lada nga ong ru i lada iwan silong sawani kendu nginya keren nginya kendu markman te mjude ria bang ngin ong bet ba lada ngin puli ngin patip te kamut ngin cukran la bla kam long ba ba namar kam dei ka kam kon jakai ban ai result e ka jing em jongno namar da pi nut te kamut krani ka jing sisa krani ka ba piu i krani ka ba pitip ya ka ba phim tip wat lej ra sakilam le kam long ba ba to tang kini kentin ku dei siboni pi bro ti ya ka e ka ba ngingi bakla ngingi duna namar ngi dei tang kibri ublei uthau duna yengi handrei wat ya theo pade ya ka jinglong brio handrei to da snap to da sngo ya ka ba ya krani khana wat chua da ki kam namar ka wara ka jing bakla ha ka jingmut berkat ban poi ka jing yesho yadan poi heru ka jing penyam kamlong ka ba tingan ong ipi balai ngadom namar balai ba ka jingle labla kamlong kin ka ba namar balai ya ubang i ya utahi ngadom bat habang ngadom nasning ngapen i ya ki khon ro kalong gumta ya ki parar ngolong gumta ya ki prolok projor ngolong gumta te henry ki bamong pat haba kren te kamon ngamlali ai kani jing sneng ti mentang ngan ong ipi ibun ki bangangan sahikai ya ka jai pendri lojong namar balai ka ka anjung balur tam lada ki khasin du mencuaki ngam jelio ka bible bat ki pulie ka anjung men barim ka anjung blai kamon kin jendala kham kraw bat kham start maki bani ki we jai pendri henry kim samale kumta ngide ki bri bodon bok ngide ki bri bodon bok bangiyo ya ka bible bala pensai yengi bala tho yengi kten khasi handre ngim simlang ngam jelio bat kidon ki bible mau ki bom don ni ka kitab sirakru te mentangan ong ipi lada pi kwa te wan ngan hikai ngan pedi ipi namar kide ki anjung bahlor tam di tangkine kenten kublai sibon ipi bro